Lasubon nagaslem jong unongsan Hima. Kapang siap rupa jongpi ka iyap ma Tiew Lasubon usi yêu bị bênh Ka music video belai kerteng Tiew Lasubon on sa Pyllait Paidbah no haka Tarik Nailur arhajar apoar ha YouTube channel belai kerteng Nalarempe movie production ha gabaya kani ke Jingrwai la shemru naga film Lasubon kaba on sa Pyllait Paidbah no shen ya kani ke Jingrwai la thau bat penbet penbiang da director ba David Donbok kharkongor ba larwai da Ivita Leskurba ka khana lengkot shaphang kani ke Jingrwai kalong baka kuns iem ka bakerteng ka Lasubon kabala penhe pensan haka akor kaburam haka nam bat kalong rinyeng babha Henry haka shi khalepman yaka jinkmen la shimno yaka Hima jongka daga thma bat ka jingyap ime ipa jongka Henry ban yo biang yaka Hima jongka kaha banle shibun ki ki ba ukhlawat u hab bande daga ba shim yaka watlam ki khnam ka rinti bantur sha ka madan thma